Shubor nakaslem jong Nongwan Hima. Hagas ngis dang ban pen I patba ya ka Phlim Lyngkha Bneng kispa ngot ki khna school ki no hikai kilawan ban shimbenta ban Sakhi ya ka jing itanan jong ka Phlim Lyngkha Bneng kade ka bala pen mi batshna dauba pradip korba ubade uwei ne kinong shna Phlim bo pawnam ha haga jila haga sin bala pen I ningkong ya ka ne ka Phlim ha susutham auditorium lawan ban Sakhi de ki khna apule bakanthop School Christchurch Maulai, Maulai Presbyterian Higher Secondary School Yoringhap, Nongwan Higher Secondary School Bat Kapain Mount. Habayo ban Sakhi ya ka Phlim lala ban sngoto ba kadan kaway kasnong kabadan siya jingay ba nakasar. Ha kabaki briw kila syong bat sa hakatay kasnong kisyam jing habun kilyang. Kumha kalit kawan, namar kajing bamdan kasurok kababaha. Kajing duna hakalyang ban penpoi boarding syakishnong nong kendong. Kumban chukdo ya kane ka Phlim lasdang ban pen I nadu menta kasne ka handru trik uleber bat kan beteng hadu ka khatwai trik uleber ha ususotham auditorium bat lai sin pen I ha ka shisni.